UMLE ke Kongres na mulai ulapan pau ba ka mulai ru kala don kam ya ka civil subdivision namar ladak hen ya ka jimbun brio tang ki pai ba nong thap bot kilakot sya ka san pusau ne san pusan hajar ladak hen tang sau ngut chi yeng ru kala poi lang ladak hen tang sau ngut chi yeng ru kala poi lang ulapan pau ka jingkerman ba sarkar kan thau shu ki civil subdivision bat e pat ha ka jing start ka sarkar jala ban pe igi than ki bede yok ban yo kajing rajung sarkar ban ai district namta ka Kamarang district hi tiga pisung thu kalong nakaliang jungi kalong nakaliang juga ngi kemen lang bat ki pai ba jong Kamarang ban yo la ka jong ka district te namar kadang bon ki district pai ba ro yo si bon ko jiman toy bat ha ka badai bat ka population pi ka population dena ta ka daw nakaliang jonga kalong ba hadin bangala asya jid ko memilih jong ka maulai hos dem arja khat pra Mala ka session ngala ngala bu ba yak issue ha sarkar ba ka mulai ka de hok ban yo la ka jong ka civil solution base ha ka bedai bat ka population jong ka mulai mata ngai thoi ep ki no snong la kamno la poi de gilak beleng ong de gilak mata tang ki borders ki thabut la poi la kamno san pusan ajar de san pusau haja ngai thu pi deng sim abri chang sangut la su kan poi chen no mata ka poi de gilak mata gi nong sok snong jong ba mulai de nawe malak sin la ries kan ni bagi don kam ni la submission de manakan ngala ya kendo biang bu si minister nakaliang juga ngala karpa di u baka mulai ka don kam kala di ka hok banyo la ka chong civil subdivision di community ka long nakaliang jong si minister to mental ai ya Kamarang tong bang mende nakaliang jong ngikimen ba lami sakawai pede kalong sakawai ka district bat hadin nang tanga sung bandaliang si minister perkhat ru nakamata ban create syu kalong sakawai civil subdivision dia ngomong tangga mulai ka di hok te ka syong pede mata kano haka nakaliang sarkar kan pej menu ba le hok long ban yo la ka jong civil subdivision namar kum ka long mata hi ka mulai pi kum bol ka jinge jong ka is khasil hi bro we ka jinge is khasil hi bro we namar bakla he is khasil rangi kri la ka jong civil subdivision te somehow la kumno mangi pa mulai ngela man komedian ki samla jingi ha kam ha ka jam ha development bat kibe ru ti nakaliang jong karpat ya si minister kemangla kepat ka por ban subhalem ban perkhat ya ka mulai ka jungi ban yo la ka jong ka civil subdivision nam ka jingbit jingbiang je pa jang mulai bal ha ka jong ban taro ban penting ya ka jingkit jong ka East Castle district